Kublai api baro kanega video menta ngan pentip syafi paka staff selection commission kalapan kendri ano ya ki exam jong ki MTS lane multitasking staff bat haveldar pabadai jong ka CBIC bat CBN examination arajar arpusau tes ngobha ban lech haka official website jong ka staff selection commission nang bapintip miyaki update kabayadai bat ka staff selection commission dan nakaliang jong ka staff selection commission kalapan kendri ano ya ka examination kabadai jong ka MTS bat haveldar te mensua ha kontes kebanikong ba ka staff selection kalapan bi baya ka exam jong ki MTS bat haveldar pandai ha ubnai Julai bat Agos ndrei ha kaneka kenti kebamenta kalapan kendri ano ya ka tarik bat ubnai bakin penlong no haka laipo tarik September adu ka karso tarik September arajar arpusau deki kandidat ki ba apply ya kini ki pus MTS bat haveldar ngan pentip syafi ha kaneka video nang ba pentip ya ki exam jong ka MTS bat haveldar ladadon na pedang jong pi ki kandidat ki ba apply ya kini ki pus tes ngau bha ban penkre no kan ba dang biang kapor ule bha ya ki kot ki jong pi praktis ya ki jington kam baro kenang bah ka exam bapinla bah ya kini ki pus MTS bat haveldar titang kine akan neka video kecipentip kublai sibun